Paralok baieit, kane dei ka por kaba kyntang, ka por jong ka jingïasyllok, ka por jong ka jingïaphylliew jingmut na ka ktien ka jong U Blei. Lyngba kane ka Good News TV jong ka KJP Synod Sarngi. Bad ha phi ki paralok kiba peit lyngba kane ka channel, bad kiba don ha ki jaka bapher bapher, ki ïing ne ha kino kino ki jaka, khot sngewbha ïa phi. Bad kane ka long ka por kaba kyntang kaba ngin ïoh ban pynlut por bad U Trai ha ka jingïadei bad ka ktien ka jong u, kaei kaba U Blei u kren ïa ngi. Nga kwah ban kren ha kane ka por ïa kaei ka personal experience ka jong nga, kaba nga ïashem lyngba kane ka dkhot kaba ngan sa ïakren ha kane ka por. Ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 1 haduh 4. Kane kam dei tang ka personal experience, ka lah ban ong ka dei ka personal testimony, kumno ba U Blei u ïashem ïa ka jingim ka jong nga, bad u ïashem ruh ïa ki para mynsiem kiba kordor ha kane ka ri bad ha kylleng ka pyrthei. Balei nga kren ïa kane? Namar ha ki snem kiba mynshuwa, ka jingim jong nga ka dei ka jingim kaba la kut, ka la kut lad. Namar nga la ïaleh pyrshah ïa U Blei, nga la ïaid sakma na U Blei. Ka la pynlong ïa nga, ym dei tang namar ba nga la ïaid ïa kata ka jingim, hynrei nga la pynjaw mat ïa i mei ïa i pa, ki briew ki jong U Blei, ki baroh U Blei. Nga la long kata ka jingim kaba ha nga nga sngew ba ka biang ha kata ka por. Hynrei hadien ba nga ïaid ïa kaba U Blei u ïalam, nga sngewthuh ba ka jingim jong nga ka long ka jingim kaba bakla. Nga la im ha ka dih ha ka bam, ha ka tem ha ka put. Nga la sakma na U Trai, nga la sakma na ka ïing ka sem. Te hynrei nga shu kwah ban ïathuh ïa kane ka por, ka story, kane ka long ba ha kito ki snem kiba nga dang im, naduh ba nga leit skul, haduh nga leit klas, haduh ba nga da trei ha ka kam sorkar, nga la ïaid bad ka pyrthei. Hynrei nga tip pleng bad nga sngew pleng ba i mei jong nga i duwai na bynta jong nga, i pa jong nga i duwai na bynta jong nga. Bad kawei ka jingduwai kaba i mei i duwai kaba ngam ju lah ban klet haduh mynta, nga shu phla kylleng kylleng. Ba i Blei, i mei i jaw mat, ba i duwai ka jingduwai kaba lyngkot. Bad bun sien nga shu ong, kam dei how much I pray, hynrei how I pray. I mei haba i duwai, i duwai ka jingduwai kaba lyngkot, kaba mih naduh ka dohnud ka jong i. Namar i ïeit palat ïa la jong ki khun, khamtam ïa nga u khun uba la sakma. Bad ka jingduwai jong i ka long, A Trai, isynei ïa une u khun khatduh jong nga. Ai u da ka jingpang ba un duh kylla kaba mut. Bad kata ka dei ka jingduwai kaba nga ïohsngew. Bad nga da dom teng teng kaba i mei i duwai. Namar nga koit nga khiah, nga leit trei, nga trei hapoh kawei ka department, ka Social Welfare Department. Hynrei kata ka jingduwai jong i mei kam sah kut, kam kut. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi balei kane ka dkhot ka wan ha nga. Ha u snem 1991, u bnai April, nga khreh leit trei. Nga la dih dang step, nga leit sha office, nga khlem tip briew shuh, nga ïoh ka jingpang kaba nga khlem tip briew shuh ba la kit ïa nga sha Robert Hospital. Bad lyngba kane ka jingpang ka la neh, ka la bat ïa nga. 3 snem, 3 snem shiteng. Dang kam bakla, ka la jan poi haduh 4 snem ruh. La phah sumar kylleng kylleng. Nga la thiah ha ki hospital. Ka Robert Hospital ka dei ka hospital kaba nga rung nga mih. Nga la poi shapoh Neuro, Guwahati, nga la poi sha Downtown. Ki jingsumar nga la wad lut. Hynrei ngam ïoh ka jingkoit. Nga shu kynmaw, nga shu ong, nga dih ki dawai, nga pynlut da ki hajar, haba nga dih ki dawai long kaba dih um. Bad i mei i pa shu duwai, i ong, Trai, hato kam pat dei ka por ïa me ba men pynkhiah ïa une u khun jong ngi? Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi, ha ka jingim jong nga hi, ka long wat lada ngam treh shuh ban dih namar kata ka jingpang, hynrei nga kwah ban plan ïa ka jingim jong nga ha kawei pat ka rukom. Ym dei ba ngan pynjan ïa lade bad U Blei, hynrei ba ngan ïaid ïa kawei ka lynti. Bad kata ka long ba nga don ka dream ha ka jingim jong nga, ba lyngba ka kam kaba nga trei ngan thaw spah. Hynrei kata ka jingpang kam pyllait ïa nga. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi, da ki snem, ka kamra thiah kaba nga thiah, nga la thait ban peit ïa ka kamra thiah la jong, nga la thait ban peit ïa ka jingthiah la jong, kaba ka jingthiah kaba hapoh, hapdeng ka la ngam shapoh. Ngam ju kwah shuh ban peit ïa ka kamra thiah la jong, nga la isih, bad ngam kwah shuh ban peit ïa ki briew ruh. Ka jingpang kaba la ktah haduh katta katta, ym dei tang na ka addiction, ka la ktah ïa ka mental, physical, spiritual ka jong nga. Bad ha kawei ka sngi, 11 baje mynsngi, ym don briew ha ïing. Nga ïam. Namar nga shu ïam beit man ka sngi, miet bad sngi. Nga shong tang nga pyrkhat ngan leh aïu. Nga shu kynmaw ba i pa i pynthied ïa nga ïa ka Baibl kaba ngam pat ju ktah. Nga khie na ita i jingthiah hapdeng ka jingtlot, so weak ha ka met jong nga. Namar tang shu ïa la kyllon. Namar nga pyrkhat ïa ka lawei jong nga shaduh ngan leit. Nga la commit suicide. Nga kham ïap. I don't even know how to live, I don't even know how to die. Kata lei ka la nang pynduh mynsiem shuh ïa nga, nga la pynlehrain ïa nga. Nga khie na jingthiah, nga shim ïa ka Baibl. Nga ïam. Marwei, ym don mano mano ha kamra thiah jong nga, kamra kaba heh. Haba nga ïam hangta, nga dem ha kata ka sofa ka shuki. Bad haba nga dem, nga ïam. Nga ong, Trai, ngan leh kumno, ngan duwai ngam nang, ban plie Baibl ngam nang. Nga plied ïa kata ka Baibl, but the moment ba nga plied ïa ka Baibl, ka khmat jong nga ka paw. Peit sha kane ka dkhot. U Jisu u pynkhuid ïa u bapang, ñiangthohlieh. Mathaios ka lynnong ba 8. Nga pule ïa kane ka dkhot. Te haba u la wan hiar na u lum, ki paidbah babun ki la ïa bud ïa u. Ha khmih ruh u bapang ñiangthohlieh u la wan bad u la mane dem ïa u, u da ong, Ko Kynrad, lada me mon me lah ban pynkhuid ïa nga. Bad kane ka jingkren jong une u briew ka pynpyrkhat ïa nga. Balei une u briew u la ïakynduh, katba u Jisu u ong, lada me mon me lah ban pynkhuid ïa nga. Nga pyrkhat, nga dem, nga duwai, nga ïam. Shiphang nga sngewthuh balei une u briew. Ka pynpaw ïa ka dak jong ka jingsngewrit, ba u sngewthuh ba um don hok ban dawa ïa une U Blei. Bad hangta u Jisu u ong kumno? U Jisu u la kner la ka kti, bad u la ktah ïa u, da ong, nga mon, to men long khuid. Kumne kumne ruh la pynkhuid ïa u na kata ka jingpang ñiangthohlieh. Hangta nga ïam, ba ka jhieh lut kane ka jaka ba nga pule kane ka bynta. Ka da jhieh tyrphut ma ki ummat jong nga. Ngam nang ban duwai, ngan duwai kumno Trai, kata ka por ka shu mih beit bluit na nga. A Trai, mynta nga sngewthuh bad nga shemphang mynta ba kane ka jingpang kaba nga ïoh mynta la 4 snem, kaba ki doktor kim lah ban sumar, kim lap ïa ka jingpang. Mynta nga shemphang Trai, lyngba kane ka dkhot ba nga pule, ba kane ka jingpang ka long ba me wan ban wad ïa nga. Hangta nga ïam, ba nga da ïam nga sngewthuh ba ka connection jong nga bad U Blei ka sdang ban wan hangta. Paralok ba ïeit, ba nga kren ïa kane ka dkhot ïa phi kiba sngap. Nga ngeit ba bun ha ngi ki briew ki don pyrshang ki jingkut lad. Kat shaba ngi phai, kynmaw, ka kut lad ïa ngi ki briew ka dei ka kabu ïa U Blei. Bad U Blei kwah ban ïashem ïa nga ïa phi. Kumba u ïashem ïa nga, kwah ban ïashem ïa phi. U Billy Graham u ong kumno? U Blei shuwa un pynim, U Blei haba kwah un pynim ïa ka mynsiem, u khñiot ïa ka doh. Wat nym duh jingkyrmen paralok, U Blei u wad ïa phi, u kwah ban ïashem ïa phi. Hangno phi don, u kwah ïa phi ban ïashem ha kane ka por. U Blei na ka bynta ka burom jong u. To ngin ïa duwai. Trai, to kren lyngba kane ka ktien jong me. Kumba me la kren ïa nga ha kito ki snem, kren ïa ngi ki briew. Naba bunsien ngi pyrkhat da ka bor la jong. Hynrei me long U Blei uba ïeit palat ïa ngi. Me mon ba kawei ka mynsiem kan jot. Hynrei ba baroh kin wan phai sha ka jingkylla mut, sha ka jingpynim. Trai, kyrkhu ïa kane ka ktien ka jong me, lyngba kane ka jingsyllok kaba lyngkot. Ha kyrteng U Jisu ngi duwai. To ai ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, jingïeit jong U Blei Kpa, ka jingsyllok kaba thiang Mynsiem Bakhuid, kin ïalai hawei, kin shong sah ryngkat bad ngi kiba ngeit ha kylleng ka pyrthei mynta haduh ki bymjukut. Haleluya. Amen.